Hadin ba na kapor ka judon ka jinglut por lut sngi jong ki pajba ki pa persang ban lej panram na ka State Bank of India nong po branch ha ka ba kalapoi hadu uput ba ki tegi nong rep ki pa panram na ka tiga bank ki lej ban ujor ya kene ka jing bom yo ram chi ki dikot jong ka seng HYC bat ka seng MPSO Hariboi district da ka ba keno ba ki nong tre na ka tiga branch ki jubu por ban wan mi na ka wai ka sngi sha ka wai pan bat na ka wai ka tayo sha ka wai pan Hendrai kita karam ka bagi pan nak bentang ka kamrep jongki kimyo hadu mentah kabla kelas sak ayom bantung bantem kalau penlong pat nya iti kino yalam jongki tik arteli kiseng balang Hariboi district kiba kentup ya keseng HYC ber keseng MPSO na Hariboi district bakin lejmi ban ya kendu ya ginong tre jong ka State Bank of India hanong po ban tip halor gane ke jing shisha bat ban ikaran ka iga khia ka shon bat kawit kathot ha bayikran bat kinong ilam jongki tik arteli kiseng balang Kila ong ba ki nong tre na kene ka bank ki jupan long ya ki awareness program sya keleng ki snong bat ban pentip bagadan kecing airam ya ki nong rep Henry onda ki nong rep kila lej ban apply ya kata karam nong rep ki sya thlia bat sya penbun kam bat teng onda hambala deblut ki kam ki jam kat ka ba ki pha ban penbiang ya ki kot gisla kata ka lon ro ka sya reject no na kliang jong ki nong ilam jong ki tik artil ki sang balang kila penpau ya kijing sokya halor kene benta da ka bagila kentu bala da kikot kisla jong kinong rep kimbiang lane ke bangkam la banai ya kita kinong apply kan jin dala bahaban nom penbun kam ya kinong rep ban apply ya kita karam rem Niban banta ban kit ya kisnyang lane ban kit ikisian ban kit sinde niban ken ban tapuan dalawan ka to wan ra kuno sentu residential ila wan ra natabat yong abjua wan sajin tu na agos bat mentala dan poi kasantarik hadin kasantarik wan mi dia dalawan pat bakhang kalun hana yong ta te kumta ni lut kai tang pai kali ken lekla kisni aspasan po ma hirup siap nanti bi kalau kita aspasan po dawan sini pai kali titik maskin tiru mi ora shash pilar mi ora tinggi siu ganyiru Mendiri bangin subam dawan sim kalun makana rumah in siu hingiro in tung senyam kendiat tung sing niat ngina his biski ban siu taka ram tinggi ngiku aken niwan re man kapor kini seli baba kun sudah hakasit karena kai habuna agus man mau niwan mengimo ita iklung le idang pun mental akha pe layasan bana ni klung rin niyawan la kapor bakun mo idang yo tang prabana hakpo Nilawan minta pelung adang kena lasan tanai minta te aduan nabi ngangas teo marwete di bang big pelat ne tip kumno ne ngam nang ban keren ban khana ne kumno ne ngam tip sure lada mio ngir ngimtre kalun ngin subelas ni na te tamban imjak po mo indlan no tambah yom be yo te ngiwan ke wan mi ke ada punya yo sure minta ada ongkom tani wan ni ra ngin wan penlu le yo bisa ngin wan berali itu kebaik kali Itre reban wan. lada himla ban ayo kalon tengi kerpat sobahan nai penbit yo pajba nai lech kisnong ban ayo ka awareness sepang kalon namar kenang bagi pajba ro kimtip ya kata kalon kin amuan ban apply rede lengba ka jing wan ka jongpi kisnong ban ayo awareness ki pajba ro kisawan branch jongpi lengba ka jing pensit mapi na kaliang ka jungi ngimpua banang ne sakmat kun kine ki AKA kin lok lane bangin yo biang ki jing ujor na ki pajba lada kalong kane karkom ngingim banse bangi hapsim da kiwai pat kilat kilenti kumjur bangin yat ki bor ki bakam sejurang HYC Hariboi district dekat pat ke MPSO mentang kasih ngilayo pada wan akan ke State Bank of India ne hanoko hadin bagi layo ka jingujor ki komplain na ki pajba ha ka bidai berkecing apply ya kilun pada simram napo kane ka bang ha ka pa ka ngidap ka jing solen ngo apa kraw namar ba ka simpor hadu hendru panai tam pan apply ya kilun wala kataru hadu mata kimpak pendep lani ni subadan ki bala sya reject ro balai simpor hadu hendru panai bad balai ba nakalian jongki diki noktre hapo kana ka State Bank ba ki clear na kumera kumtai karena kalau ke Asia ya kilong kebe namar baki hapan ino ya ka jimbala ya ka trekta ki hapan wana do galenti ka ba kham jingai tang na ka benta ban apply ya kilun na ka benta ba kin rep kriang ban ya tum johor lane ban ya ri jingri re onda la poe hamne pat ki thlia na kumera kumtai ba ki panslam na kumera kumtai plus nang taro giyo ka jing ujor ka baong ba ki don ki nongtre na po kana ka bang ha ka ba ki khamlong haras lane ki khamle he
ya kini ki long kami bapli kawan ban apply kini ki loan ikran he bat ki clear kum au ban ki clear ak mera kutai te ngikran dak basai na kaliang jong kaseng ikran ber ka basai ba nyumdon kam ya kino ki officer lani kino ki breu ki badan ha kino department pada dei hagan yang street bang ni kino ki par department ru ba pada phimla ban ai ka jinga trilang badu pai ba ka bah ba pin nai tre hapo Ripoy district namar nikran sai ba lada kum ki bang mata kanuksa kidai ki ba ai jinga rap ne ai lun ki pai ba te lada kim don kata ka jinga dei badu pai ba lani kim pensuk lani kim ai kata ka jinga trilang badu pai ba kalong ka ba ba kamtam ya kinong kendong om tang barok ki nong kendong le se barok ki ba kinong rap gimde ki panang pastat idon ki ba nginang malu mala ngidon ni bangam nang ka sam jinge adu kata ki de kumta kini kimde bat clear adu kata bat ni kerpat panakalian jinge ki aseng min sa syam laki we gelenti lada long banyak skibor ki ba kamhalaru ba ngimdan kam ya komune breu ban tre apa kan ka dong Ripoy bangin sapharu ka jing thor ka bahai ba interminate ibne bat kan phasibon lada nakaliang ki bor bahalol ki higher authority lada kinwanra na ki trimluk ki breu ki badai naka dok asnam ukasi kan kamla sibun yaki bakin ai ka jing trelang badu pai ba Alor ka jing yo ka jing ujor nagi pajba kamtam ki bawan kanong kendong ki long kemi ki badang duna ki kapule puti ki badang duna ha ka yo ka kuat kendang ila yo ka jing ujor na kaliang ka jongki alor ka loan ka baki apply kendang ila ya wat jing tip na kite ki ba apply kiong ban mentala anriu benai niu benai haduk menta ngimpat yo ya ka loan ka ba ngingi apply dan rai man kata yo man benai ngiwan ban mi ban keli dan rai kamdon ka jing pensai na kaliang ibor badepek ya kane ka loan ka baki ai rai kisu clear da kumne da kumtai ki phawan na ka wei ka sngi sha ka wei ka sngi na ka wei ka por sha ka wei ka por te kalong ka ei ka basosi bat ka bu jing ye khantam ki long kumi ki bawan na nong kendong namar ki dei ki badang don hambo ka jing yo jing kot jong ki kalong ka baduna tang baki wan ka bai kali ka jong ki ka bai sngi ka jong ki kalong ka ei ka jing du nong ka bakrau te menta ka sngi andang ilawan ban kendu yaki ban pan jing shai balai ba himla ban sanction lani ban approve ya kalon ka jongki dan rai kimla ban ay kata ka daw ka babiang dan rai ki suang ba don kisnong ki balabun ki defaulters te anda ki lapha se kata ka processing cell ki sha ban reject dan rai ka ay ka ba ngulungo kalong ba lada kalong hadu kata ki sha reject ki dai ban pentip ki por ki babiang ya thu da ka basha ya customer ba ya kalon jongki la sha reject dan rai kim ya thu ba kalon jongki sha reject dan rai ki clear da kumne kumtai kata ka kalong ka basosi bat ka babu deng ka jing lengo bat ka jing undum na kaliang ka jungi ngim kwa bakum kine ki jingja kimja nang ne sakmat namar bakiong ba don siteng ba ka civil score jungki kambiang ta ka dawi ka lon jungki sa reject andrai ka balengo kalong katum ka rules ka balapasi da ka government ba uno apply loan suab un apply kino ki department ane ki branch jongki bank ki check suai ka civil score anda ka civil score jongki ka biang hadin kata kila ben ki ay ka form kila ben pendap ka form ki sa submit apa bank mentapan balai pat ki sa reject ki clear da kumne da kumtai kalau ka ka basosi bat ngibu ka jingkeli balai ba ka civil score jongki ka biang mentap clear henrai lada nadu kisingi gining banikong ba unong apply ka loan apply kila dei benia thu ba pi pimla ban apply namar ba ka civil score jongpi ka duna lane na ki daw kisnong gi jongpi bun ki bamsiu hilatip namar unong apply sen ba wan la wanra ya ki documents ki jongu usa ai baro ki tim tem hakatu ka por ki pediang ya ka application form ka jongki henrai mentapat balai ki ai daw ba oh na kata ka sunong ka bun ki briu ki basimlon na ka bang ka jongi kimsiu namar kata ngimla ban ai api ka basulungo kalong balai beki ay kata ka jubab bat man kapor ka bank kino ki bank ki sak penslur ya kinong kendong ya kinong ram ki bawan apply loan ba pidai ban sim na kalon kenang ba pin la ban peniat ya ka rep karyang ka jongpi ki pha ki agent ki jongki sa ki sunong ban ai awareness ba kumno pin apply loan bat na kalyang ka jongki kin yarap ban penio ya kata ka loan ndaki agent jongki ki lawan sunong la sim ni kerteng kila khot iki sane sapu office ban pendap kita ki form dan dab mapi kita ki bapen encourage ya ki pajba ban sim loan mapi pim ai kalong ka basosi